U Bah Donbor Wankhar, u rangbah uba lehse kiba bun ki paidbah ki ithuh bha ïa u. Ka daw ka long ba u dei u rangbah uba ju die dohkha ha Ïewduh. Bad khamtam eh u la ju mih teng ha ki lad pathai khubor ba u dei u rangbah uba ju sngewtynnat ban mareh. Bad ka jingmareh ka jong u ruh kam long tang ba shem bynta ha ka jingmareh marathon lane ka jingïalehkai sports, hynrei u ju mareh ruh na ïing sha Ïewduh ha ka por ba u leit ban die dohkha. Hynrei ka khubor kaba sngewsih shaphang jong u ka long ba katkum ka jingïathuh jong kiba ha ïing, la ong ba une u rangbah u la jah mynta la kumba ar taïew eiei. Katkum ka FIR ba la ai da i hynmen jong u, la ong ba u Bah Donbor u la sah ha u bnai October lane u bnai Risaw hapoh Ïewduh. Hynrei ha ka 24 bad 25 tarik jong une u juh u bnai hi kata u bnai Risaw, la ïohi khatduh ïa u hapoh Ïewduh. Bad naduh kata ka por ym ju ïohi shuh ïa u. Nga la pyrkhat ba u don u shong u sah bad i lok jong u, i Kong Pawina Masynting, ha kaba u shong u sah shapoh Mawïong Rim. Hynrei hadien la kylli na i kurim jong u ruh la ïathuh ba um shym la wan satia sha ïing. Bad haba la phone ïa u mobile number jong u ruh, kata u number 9362157722, la switch off kane ka mobile ruh. Na ka liang kiba ha ïing ki la pynpaw ka jingsngewlyngngoh bad ka jingsngewsih halor kane ka jingjah klep ka jong u. Bad ki la kyntu ïa ki paidbah kiba ïohi lane kiba tip shaphang jong u, kin sngewbha ban phone sha kine ki number 700559256 lane 937188697.